Nobar laispa laikusa. Laispa laikusa. Parato ngin songo ya jisu naga binta ka nega sngi baga bor jongo kanang man yar halo jongi kam dame binta ka sngi ngi baro ngi don kalat kalindi ben yo pediang ya ka jimpen pura naga jimpen chitam shipor nama Francis Assisi bakui potin kula jimpen je tongin duai naga binta kane ka jinga kaba kabalang katarwa hangi minta ka sngi bangin dupla bandap daga jinga ke jing kuit ke jing light luit badngin shimenta shirhem hagane giu krish bakuit dap daga jinga dap daga jing kuit ha kerteng uppa baru kon baru men sim bakuit amen ka jinga jengo trai jengiu Jesus Christ bad ka jingi jengo blai lem bad ka jinga silak jengo men sim bakuit kindon rengka bepi barong tongin sange sport ban pan map naga binda gilait jongi baro nginang yusno naga kitab Jeremia nungia todepa haba u Jeremia u kot u ver igi bru ban kala ka bamud kila kentai pin ban ki persyang ban peniap ia bu pin ban bun sin haba ka sur jong bele ka ban hangi syapa angka jingkar dor ban pai syabu ban kala ka bamud bun apteng jongi ngi penat persyang bun sin ngimtre ban ina eka pop jongi tongin pan map naga binta baru kilai jongi lese lempa ka pop jongi ngila kentai bun sin yau jisu naga jingim jongi ban ngi kam id ya ka pop ben yau jisu bun sin tongin sange ban sausi halar baru kita ki jinglong jongi halar baru kita ki jimlin basuniyo jongi ke bangi kam id ben yau jisu jisu bait ai boringi ban kentai ya ka pop bad ke jimlin basuni na ka jingim jongi balong ki kun bajanai jome nga plam how blay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ke jim par kha da ki tin da ki kam da ki jingle kle da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakra pe jonga namar kata ngakar dia ka Maria bakoi kabayaisa ka teizoti ya ki angel bakri koi badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda jonga ha utrai ublei jongi ublei badon bor baro ni sene yangi padendala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jekut amen try can rago play isne I cannot go play. duwai ngi duwai lemba ka jinga side lem jongu
Peter Julian Aymad Ulindo Bad Uisebius Bakuit Badkam Karpak Nagabinda Ka Potin Kula Jimpen Jempura Lempaka Jinga Side Lem Jungle Francis Easy Bakuit Koblay Mayuba Pinkup Yau Peter Julian Aymad Bakuit Daka Jingid Baperla Yegi Jimaya Junga Met Badgasnam Jungu Kun Jame Tos Ngosune Benai Bamangiru Nilong Gibabit Ben Pediang Yagaspaba Kabaulayo Nakane Ka Jinkawai Jimble Dautrai Jungu Jesu Krisukun Jame Uba Imbad Sensha Renka Badme Haka Jingalong Kawe Jungamin Sim Bakui Uble Junam La Junam Amen. Kajing pule na ke kitab u Jeremia. Ha kapastang kajing sensyar jong u Jehoiakim usim Juda. Ukun jong u Josia. Kane kaktin kalawan hanga na utrai. Utrai uang kumne. To ying haplau jong u ka ying utrai. Batu kren habaro kisinong ha Juda. Kibawan bermane haka ying utrai. Yakaktin kaba yakaktin baro kiba ngala hukum yapi ban keren haki wat tingkai wat chikentin lese ki shashkor but way pa way un pai no na kalenti baman jong u khanang ba ngaru nganwan pai no na kata ka pasniu kaba ngatmu banle yaki namar ki kam baman jongki piong haki utrai uong kumne nata pisashkor yanga Banyaj hak an jonga bat nga la ai happy masngap yakiktin jongki shakri jonga pinung ye tulpa yaki ba ngala pha shapi khal yapi khala khala warla phim shim shashkor tengan sapelong yakane ka ying kum ka shilo bana sapelong yakane ka nongpa ka jingtim yaka jai penreu paro jong ka perthai kilingdo bat kinung ye tulpa bat kipaj ba baro kliyo sngau yo Jeremia ba Ukren ya kini kikentin haka ying utrai bar haba Jeremia la dep kren ya kata baro ka ba utrai la hukum ya u man kren hakipaj ba baro te kiling do ba kinong ya tulupa ba kipaj ba baro kile kem ya u kile ya ong pidai ban yap balai pi la ya tulupa haka kerteng utrai da ka bo ong kane ka ying kan salong kum ka shilo bat kane kanong ba kalong karikenja klam don basyong basa haka te kita kipaj ba baro kelaya lum sodong Jeremia hapo kaying utrai kaktin jong utrai Isamo yaule. Samdru pukandai nabal nyospa sapusa. Nyospa sapusa. Dry kat samdru terder katsa. What I am
tinu trai te kane shi junam kata ka ktien kalang kuborabha balayalap happy. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengka bat pim. Ka jimpuli na ka gospel ba kuit kat kumu Matthews. U Jesu la leit shagashnang la jong ula hikai yaki haga sina kok jongki. Hadu bakila snow lingo. Bat kila ya ong nang no uni ubriu ula yo kat kanega jing start bat ka bor balle kat kinigi kamba. Hato ni umde ukon jongu misteri ding. Hato ka kami jongu kamde ka bakerteng ka Maria. But hato ki bashipara badu kim de u Jacob, u Joseph, u Simon, badu Judas. Hato ki para kinde jongu baro kim shong kim sa lang batni. Tinang no uni ubriu uleyo yakan e baro. But kumda kilas ngau thot iyabu. Henry ujis ula ong haki unongya tole pau yo burom kerlang saudong laitang hasnong la jong bad haki ying kasem jonguhi bad shimla le bon gi kamba na hangda namar ka jimbam nge jongki ka gospel jong utrai Kajingara yame grace. Ko himen ko para pait hautrai Jesus Christ mindagas ngi hage jimpule ngi yosngo yaka jinglong jenge brio balas ngap yaw jisu kibrio kila yo I yaw jisu ba ulele kampla kila yosngo yaw jisu ba ukran yaka ktinu ble bad kila yo I hala ki jongi kemat ya ki kamba karau kaba ujisu ulale kila yo I ujisu ulong ubakam kerpang hapeteng baru ki paid ba bad ki nong shang snong ki don hakata katain kilas ngau lingo wats kilas ngau perla ha kaba yo I ya ka bor ka itia bad ka jing start jongo jisu Henry Kim shem lalaban pidiang ya ujisu. But nyusngo nala ki jongi shindur. But omton lad kata kasnong ban pinmi ya ki briu kumne. Ki ong uni ude ukun mesteri di uni ude nong Nazareth. But udon ki shipara kum Jacob Joseph but kiwe but udon kihim parakinde hakane gasno ngidon gi synagogue henry haka synagogue jo ngirung mgo ki brigumne te minda kela kendai lot ya baro kelat kalindi ban pinmi ki briu baba katne kabamot negatively ki omdon sisha ka chance ban mi ki briu ki bastard katne nagasnong jogi ki kaba mod ki nong shang snong jongi baro ki lamba beach kimla ban karen gumba karen jisu kimla ban le ki kamberla kumbale jisu kimla ban don jingstad kat u jisu kaba mod ki deben sautu uni ulang ya per haga juga dur ku Nilesia synagogue man ga por man ga tayo isngap ya kak tino try ni yosngo ki bri baki kai yangi henrang mgo ki bri kumne but gil sautoro ki mestri ding kim laban pin mi ki bri kumne te ki yong hato ni ude kun jung mestri di kabamot ki yong ki mestri ding kim laban pin mi ki bri ki badon jing start katne ne ka bor ka itiar katne ki yong ki nongi kai kim laban pin mi कि बारिश पागे मिलावन पे पिन में कि ब्रियो उबस स्टार्ट करने
Kabamut ya ka jing start jonga snonga tao jongi baro ka tain jongi kim ya deshu kat ka jing start jong ujisu. Kabamut ujisu yang kam halor yaki. Wat ka taru kim laban pidiang ya ujisu. Ki ong ngilong batalon. Ngilong ki beri baduna. Ngilong ki beri beach. Henry uni ulang kam start. Uni ule ki kam kabakam bha. Henry kim shimla kong. Kane kade ke jinglong jombun ki beri. Ya ladai ki tip ki tolot. Ya ladai ki tot ki tip ki don jingduna babon jai. Henry ki lekumno ki pingsan pinban. Ha kabayim hala ka jonga jing tolot. Ha kabayim hala ki jonga jingduna. Ha kabayim ha ka jingbi jongi ki don ki beriu ki pinstart ya ladai. Don ki beriu ki persam ban pingsan ya ladai. Don buon ki beriu ki tip ke jingle jongi ki long ki baseniyo. Don buon ki beriu ki tip ke rukam baki kam ya deshu wat ke jinggot jongo blai. Don buon ki beriu ki sautu shai ka dar baki jimble in baseniyo jongi kam ya deshu kat ke jingkot jongo blai. Henry ban pensan ya ke jinglong jongi. Ban pensan ya ke jing tolot jongi. Ban pensan ya ki pop jongi. Ki lekumno ki kintai ya uble bat kasuru ble. Kasuk ya ki katakam. Bale kasuk ya ki namar kim treshu banyino ya ke jingim jonga pop. Kim treshu ban kintai ya ke jimmelin basuniyo jongi. Ki kam eat ya ke jimmelin basuniyo jongi. Ki kam eat ya ke jingim jonga pop jongi. Ki kam eat ya ke do jongi. Ki kam eat ya ke jimbarai jongi. But ki kam eat ya ke jing soba jonga perte. But kim treshu ban kongu ya ujisu. Kumbale ya ki beriu persya ya Jeremia. Jeremia ula on kelaka bamut. Haba ula keren kelaka bamut. Kini ki beriu ki dom ya u. Ki alum lang baki ong. Ukran start. Ukran start namar umju perkat kumba perkat mangi. Umju le kumba le mangi. Bad Ukran ya ka jing start. Kam ya deshu bad ka jing le jongi. Namar bale uang kelaka bamut pile ki pop. Ki ong kaba ban penyap no namar Ukran kumunong ya tu lepa. Ukran ya ka suru bale. Bad ngim sultan ashu ya ka suru bale. Namar ngi im ha ka pop. Ngi ki kam ki bangile kalong ka basinyu henry une paduan banong kini ki kam kim ya deshu kim long shu kane ka de ka jinglong jumbun ki briu ha kane ka juk khaba ki yosno ya ki sur jongo play lada ki dang im ha ka pop kit jit bun ki lendi let's say don bun ki briu kim ju lei shu mas kim ju duwai shu kim ju lei imane shu namar ki tep Kidang im hakapop. Te bale kim julait imaneshu, bale kim julait sakramentshu, bale kim julait plapop, bale kim kwa pediangshu, namar ki kwa banyada yaka pop kabamaki im. Ki kwa banyada yaka jingsuniu kabamaki im. Kitip lada ki jan badu jisu ki haben ino yaka jinglong. Te kasuk ayu yaki baki ong ki jaitu. Ni jaitu, ne ngiong ni salia ya, ne ki ong ya minta ngam treshu. Kai ka daw kebri ki ong kumne namar ki kim treshu ban kongu ya ujisu, kim treshu ban idi ya ujisu, kum ginong Nazaret. Kila yo I baro ke jing start ha ujisu, kila sauto ba ulom ya per, kila sauto ba don ga bor ba perla ha ujisu, Henry kim treshu ban pediang kiong. Inoy ka sunong jongi, inoy ki ying jongi, namar shayangi ban imkumne. Memdon kam ban kranstad hangi. Bun gibri ki shait onkumne. Pimdon kam ban kranstad. Pide kaye ban man ki kayangi. Kane ka deka jing kika jingkeli jongi ni gibrio. Kabam mod ki kintai tiaw jisu. Lese haka donu jongi, haka men siem jongi, ngiru ngiyay lempa kane ka jinglong. Leseng ngim penpau habar ya kane
Henry hapo jongi ngidang yatai nia bad ngidon ke jingyale hapo jongi ban kentai dia jisu namar ngikam dia kapop bad ngikam dia ke jing snobha jonga perte bad ke jing kemenship por arpor naga benda ke jing kemenship por arpor don bun ki beriu ki len ya jisu ki kentai ya jisu ki kentai ya ble bad ngiru nginyo ya ke jinglong jong nong Nazareth ko himmen ko para tongin karpadi ya jisu ban penjana yangi tongin playla dia jisu ban trekam haka donur kemen siem jongi kanamba ngindu pala ya ga jinge thawu bangilong ginam bo jongum jisu be it karko kardo yangi pensle yangi ngiru ngilong ki kun ba bi ngiru ngilong ki kun ba kren start bon sin ban pengsan ya ka pop jongi ya ka jimlin bas ni jongi da ka ba kendait ya me yarap yangi ban pentrit ya lade ban long ki kun ba janai jome en yaro ya utrai jisu Christ tangin plai ya ka jinget ka jongi nganget hau bleu pa badan bor baro unang tau ka leng bat ka kendau bad hau jisu Christ kun amar wejum utrai jongi yau bela puna mensim bakui yau bela kana ka Maria tesuti yau bela shalabain po Pontius Pilatus la sanar panayahu la yam la tapyahu ula khiyasha ki baya hagasngi ka balai blami pan na ki baya ula kiu shabene ushang shakamon ublei pa badon por barro nang da unwan pan ben bishari ki bayim bat ki baya ngangi thau mensim bakui haga balang Catholic bakui haga jinge silo ki ri khoi haga jimma igi pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam chikut amen Lai spat and rupundru. Lai spat and rupundru. to ya duai ko hemen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi khallam ka ba pdiang khon hau bleu pa badon bor barro try yang pilihan ngaji kenyang di jompi nak benta ka jingaro pura makerjeng ka jungu kecing mentoy yang ni berkebalang ku jungu pa oi ko blei me uba hatang ka we ka jinkinia ba janaitam mela pinpura ye ka jinkinia barim barro bala bu da ka ain to pdiang ye ka jinkinia na ka shakri ba ir jame patukar ko kumju kumba melale ye ki jingtarwa jungu abel ba kumda ya ka ba mangi shimet ngila tarwa ha ka buroms im jame kan men doi na ka binda ka jimpenim ya barro da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim ringkat batiru to ken tiu ya la ki donot igetiu kisha to nginai ngu ya utrai u blai jangim asong hong bat kadei da shisha melong bashong hok bat ka bade ka dei ti jangi bat ka jimpe ni mengi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko ken rat ko pa ba koi ko blai badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ Namar Komba Hagasni Buram Janguri Koi Jame U Peter Julian Emak
me ai jingamen hakabalang jame kontaro me pen kalain yaka daga nuksa janga jingim bakui jangu me hika yaka daga kindin ka jingelap jangu but me ai haka yaka jingeda jame kom ka jubab yaki jing tuwai jangu but namar kata rengkat bat kat kinhorn jang yangel bat kiri koi ngirwa yaka jingelwai janga jingero yame but ni pen bana kalem sangen bangin dupio ya ka jinga ban pitiang pura ya jisu ha ka donur ka men siam changi da ka donur ka basngur ka bakui nginang duairu ne ka binda ka potung kula indulgence ka balang ka tarwa habaro ke ba shimenda shirhem ha ka mas bakui pa duai ne ka binda ka jing dumu jangu pa bakui i duai ba ka bor jisu nang ban hiar halo jangi vai pai vai ha ka ne ka sngi habangi dang yo pidiang ya ka jimpen jempura na ka jimpen chitom shipor jongi lemba ka ne ka potungkula plenary indulgence dashisha melong ubakoi katrai katmei jong ka jinkoi barro namar ka tangi kar padya me topen koi pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi Taka bapaya umen siem jame kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi u Jesu Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang yaga jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badala ai kalagi sindran u om. Tu shim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jumpi hagaju keru kamenda la le bam ula shimya ka kuri Bada kabaingu biang yame ula ayaka halage sendran u ong. To shimbat dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jitambate mai bad bam jukut ya kabain pen me naga benda jumpi pa naga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop talaya kane ban kan mau yangam. Ko snam bakardor jango Chris to pen kuit yangi pen kuit ekamen siam khadim pen kuit pen khoi pen kia eki bapang gi bashita yada yangi nau bamen ka jimaya jong ka jinget Kata sin bagi Namar kata ngi ke bapin mendaya ga jingia bad ga jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya uppo janga jingim badia ka kuri janga jim penim
ngida ai ngwai dem na marmela new yangi ki babit banyang hakamat jamme barban shakriya me da ka bas ngeverin ngi karpadi me bangi ke bayo benda hakamet bagas namu kris ngin long ke bela penyatele kawai da omen sim bakoi taken mau ko traya ka balang jamme ka bela priang hasatala ka partei bat penjana ya ka ha ka jingir rengat badu Francis uppa bakoi jangi Wilbert Marwaino Bishop jangi bat baro kiling do bat kiriniam taken mau lem roi ki himen ki parash in rang bat kende ki bela yoti ada ka bakarman ya ga jimmi pa but ya baro ki bela klatno ha ka jingisne jamme giduai ha ka men sim jangi ba baro ki men sim bela klat kinyo ka jimpen chem pura na ka jimpen chitam shipot lempa ka ne ka potungkula jimpen chem ka ba yo pidiang da ka balang lempa u Francis Assisi ba kui ba baro ki ba yid ba toin jangi kinyo jing light loid lempa ka hok ka sot jangane ki yukirish ba kui to pidiang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isene yangi baro ngi kar padi me bareng khan bat kamaria te soti bakoi ka kame janga bale u josa bakodo korim janga ki apostol bakoi u Peter Julian bakoi u Francis Disease bakoi bat baro ki rikoit ki bela pen sobaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem ha ka jingim bam jikut bat bangini ra bat pen don bura me da u kon jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallam hamayu blayupa badon par haga jingelon kave jungamen sim bakui barro kaburam bat ke jingero jinom la jinom Amen. kohimen kopara tongin duwai naga benta ka jingai kerpang ka jungutrai halo jungi kadbangi duwai kanega jing duwai ka bau jisu ki kayangi nginang duwai ru naga benta ka jimpen jempura halo jungi vei pai vei naga jimpen chitom shipor lempa kanega potin kula indulgence kaba kabalang ka terwa hangi hard do shiteng sinya mindagasngi kopa jungim ba habening kalong ka bakui ka teng jame kanwain ka hima jame kalong ka mon jame hakendo kumba habening toa yang minta ka jimbam jungi ka bahala kasni badama ingi rangkang jungi kumbangi rungi map iga beles new yangi badwati alam ingi shaka jimban shai henry to polite ingi na ka basiniu to polite ingi karpat ko trai na ka jingsiniu baro haga jings born jamme toy jingsuk jingsain haga sngi jangi krambada ka jingarap ka jingisne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jingeda na ka jingjin jar baro kadbangi dang up keme lindia ka jingkarmen bakui bat ka jingwan pa junganong penim jangi o Jesus Christ Namat ka jume ka long kai ma ka jume ka bor ka ro junam la junam Kotrai Jesus Christ meyu bela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janganga ai happy wat pe digi pop jangi henry haka ya ka jingai janga balang jamme pad haka jings born jamme toy haka ya ka jingsuk bat ka jingat le ka we kat kom ga mon jamme mame uba im bada basensha junom la junom Amen ka jingsuk kotrai kandon barabo renka bat pim Rengka bat dam da ka jingidu Christ tongin yai markelia Hakami ukun la bro jungo blai. Hakami ubaket na ka pop changa parte.
Suketo ke bala kot jaga jingkawai jong ukon lambrot. Ukendra ngomong bersama dengan terus berjeng jona. Nilai syota kedin bersiap sekian. Kata pi pediang ya ke communion bakuit pat communion men siam duai hala ke men siam jumpi papinio ya ke jimpen jampura na ke jimpen chitam shipor lempa ke ne ke sungi ka bakerpang jangga potengkula indulgence. Trai Jesu is no mo yame ngia ro yame naga benta ka nega kelik mat aga pa me benta shoin ya ka tonur ka men siam jungi da ka jinga e kam da me ha ka nega sngi kaba kabalang ka tarwa ya ka potun kula indulgence idwai aga nega sngi toning bakoi junga ni upanai ikar padia me bamen nang isne yangi vai pai vai ilangi nampok ilangi baduna harukam pinjam pura ika jimpen chitam shipor jungi vai pai vai haga jimpam dip jungi haga jinglong jungi haga jimplain basuniyo jungi bon sin gela kit bon jait ki jimpen chitam shipor haga jingim idwairu nagabinda ke men siam hadim pen koit menam pinjam pura yaki menam pelai lord bon ke men siam nadim pen koit minta kasni kadang idwai kadang ila pediang ya me haga jingkoit men siam haga donu jungi haga communion bakoit
karko kardo yangi pen slay yangi pen koi pen kia yaki ba phangi ba shita ba baro kinang yo yaga jinga e jonga jim pen jem pura ag naga jim pen chitam shipor min takasni karko kadrai pen slay kadrai ai boringi ko jesu shimde pura yangi hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. I bore, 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 I bore. Jesus, pinjam pura yangi, naga jim pinchitam shipor jangi Jesus. Haganega ski kabakar panga bakoi. I hangi pinyo hangi yaga jinkoi. Bangin yo bor man job halor ke jimlin basni haga jingdala jangi. Bangin nang yaine haga jinkoi parabor. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. Ko blei badun bor baro ba im junam ko pa jong baro ke jing pentengen ba ke jing sut to ai ha ke yinga sem jame kabala yalum lam banyero ya ka kerteng jame da ka bakin mau burom ya uri kuit Peter Julian ba ha ke jing maya jong ukon bala kamar wei jame ya ka ba ke la yopidiang kinitu ya ka sinjat jonga jing sius pa bam chikut dau Chris utrai jongim Utrai undon rengka betpim duai naga binta ka jing dumu jong upaba kuit banyo pediang ya ka nega jimpen jempura naga jimpen chitam shipor lemba ka potun kula indulgence kopa jongim ba habeng ka long ka bakui ka teng jome kanwan ka hima jome ka long ka mon jome hakendau ka ba bening to ai ngi binta ka jimbam jongi ka bahala ka sni patoma ingi kerangkang jongi kumbangi rungi maaf iga beles niyo yungi badua tilam ingi shaka jimpen shoy and rei tap light ingi naga basiniyo kublei ko Maria naga jinga e try dan bet pa naga kuya pa na play kinde balaga kuya sopo jom pau jisu ko Maria bakui ko mi jom play tuai naga binda jongi kinom pop minda naga porga jingi ap jongi amen kaburam hau pa hau kuan badamen siyam bakui Kumba talalang kapamingin kong kumjumin tab de para bot junam da junam amen. Ublay badon bor badon karkuya pi upa bado kun bado men sim bakuit amen. Ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jompi. Iso yao le. Shispa stan pusa. En je roi utrai Jesus Christ, Amen.